Ïaroh ïa U Trai, paralok shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jingpynthymmai. Bad kumba ngi la ïa pule ïa ki series ki 10 hukum, paralok ba ïeit jong nga, ngi la ïa pule naduh ka hukum kaba nyngkong, bad mynta ngi la ïa poi pat sha ka hukum kaba phra. Te paralok, shuwa ba ngin sdang, to ngin pyndem khlieh ha jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, A Trai Kynrad, nga ai khublei ïa kiei kiei baroh kiba me la leh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Nga ai khublei Trai ba ïeit jong nga ba me la ai ngi ka lad ka lynti ba ngin wan pat shisien pat ban ïoh ban pule ka ktien ka jong me. Nga ai khublei Trai ba ïeit jong nga ïa kiei kiei baroh kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Nga tip Trai ba ïeit jong nga ba bun na pdeng jong ngi don hapdeng jingpang jingshitom, bun na pdeng jong ngi don hapdeng jingeh, bad bun na pdeng jong ngi ngi don hapdeng ka jingdonkam kiei kiei jingïarap kaba wan na ka kti ka jong me. Jisu ba ïeit jong nga, ha kane ka khyllipmat nga duwai sngewbha don ryngkat lang Trai Kynrad bad ngi ha kane ka khyllipmat haba ngi pule ka ktien ka jong me. To ïarap ïa ngi ba ngin lah ban sngewthuh bad shemphang ïa ka ktien ka jong me bad ban ïaid katkum ka mon ka jong me. Ngim long kiba bit dor Trai ba ïeit ban wan khmat ka jong me, hynrei wat la katta ruh me la ïai khot ïa ngi ba ngin long ki briew kiban leh ïa kaei ka mon ka jong me. Jisu ba ïeit jong nga, ïarap ïa ngi bad map ïa ngi Trai ki lait ryngkang ka jong ngi bad sngewsih me masi por jingim jong ngi. Bad pdiang ïa ngi bad sngew jingkhot kyrpad ka jong ngi, kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu, amen. Exodus 20:15 ka ong, men ym tuh. Paralok ba ïeit jong nga, haba ngi peit ïa kane ka hukum kaba phra kaba ong men ym tuh, bad ngi peit ïa ka jingim ka jong ngi bad ka wan ka jingkylli, hato ngi tuh? To jubab hi ïa lade. Paralok ba ïeit jong nga, kaei ka jingmut jong kaba tuh? Kaba tuh ka mut ba kaba shim ïa kiei kiei ki bym dei ki jong ngi. Bad paralok ba ïeit jong nga, ngi tip ba ki don bun bha ki rukom tuh, kiba tuh pisa, kiba tuh tiar, kiba tuh ïa kiei kiei kiba bun jait kiba ngim lah ban ñiew ne ban thew. Paralok ba ïeit jong nga, haba ngi ïohi kine ki nongtuh bad haba ngi ïoh ban kem ïa ki, ngi shoh, ngi dat ïa ki bad ngi ai ïa ka jingsaja ïa ki. Ka ktien ka jong U Blei ka ong sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 28 ka ong, jar uba ju tuh, to wat tuh shuh, hynrei to un da trei shitom da kaba trei da la ki kti ïa kata kaba bha, ba un ïoh ei ei ban ïa ai ha uta uba kyrduh. Paralok ba ïeit jong nga, hangne ngi la ïohi ba U Blei jong ngi u long U Blei ka jingïeit. Hangne u la sneng, u la kyntu ba lada ngi tuh, to ngin sangeh noh kata ka jingtuh ka jong ngi bad ngin trei da la ki jong ki kti, khnang ba ngin dap ïa la jong ruh bad ngin lah ban ai ruh ïa kiwei kiba kyrduh. Paralok ba ïeit jong nga, haba ngi peit ïa kane ka hukum kaba phra kaba ong men ym tuh, te hato ka dei tang ba ka jingtuh ïa ki pisa ne jingtuh ïa ki tiar ne kiei kiei ne? Paralok, haba ngi peit bha ïa ka jingim ka jong ngi, ka por ka long kaba donkam bad kaba kordor eh ha ka jingim ka jong ngi. Kumba ngi la ju pule ha ki poetry Khasi shaphang ka por, ka por kam ap ïano ïano, ka phet sha jngai ym tip shano. Bad shisien ba ka por ka la leit, ka la leit, kam wan phai shuh. Te paralok ba ïeit jong nga, U Blei u la ai ngi ka por 24 kynta ha ka shi sngi ïa man la u bynriew. Bad paralok ba ïeit jong nga, ïa ka por ka jong ngi kaba 24 kynta kaba U Blei u la ai ïa ngi ruh, ngi dei ban ai kawei na shiphew. Bad kane kawei na shiphew ka dei kaba dei ka jong U Blei. Bad ngi dei ban pynlut por bad U Blei ha kaban pule ka ktien ka jong u, ha kaban ïa pule ïa ka ktien ka jong u, bad ban ïa sam ïa ki jingeh ki jong ngi, ïa ki jingdonkam ki jong ngi, ha kaba ngi lah ban ïa kren ïa u naduh ka dohnud ka jong ngi. Paralok ba ïeit jong nga, haba ngi peit shisha ha kane ka jingim ka jong ngi u briew, bun sien ngi klet bad bun sien ngim ju pynlut ïa ka por ka jong ngi bad U Blei. Paralok ba ïeit jong nga, hangne ka ong ba 24 kynta ka jong ngi ruh khyndiat ka por ngi lah ban ai sha U Blei bad kaba dei ruh ka jong u. Bad hangne ngi la ïohi paralok ba ïeit jong nga, lada ngi ngim lah leh ïa kane, kata ka mut ba ngi tuh ïa ka por ka jong U Blei. Paralok, sa kawei pat ka dei kawei na shiphew. Ngam tip katno na pdeng jong phi phi tip shaphang kane. Hynrei kawei na shiphew ka dei na ka 100 percent, 1 percent ka dei ka jong U Blei. Lada ngi kamai 100 tyngka, 10 tyngka ka dei ka jong U Blei. Paralok ba ïeit jong nga, ngam tip ba phi phi ai ne em ïa kawei na shiphew ka jong phi. Hangne ka ktien ka jong U Blei, Malakhi 3:8 ka ong, u briew un lute ïa U Blei ne em? Pynban phi la lute ïa nga. Hynrei phi ong, ha kaba kumno ngi la lute ïa me? Ha kiba shiphew bad ka jingainguh keiñ. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi leit sha ki jingïaseng, ngi ju ai ïa ka jingainguh bad ngi ju ai kawei na shiphew. Ngam tip don kiba ai ne don ki bym ai, ngam tip ïa kata. Hangne paralok ba ïeit jong nga, ngi la ïohi ba lada ngim pynphai ïa kawei na shiphew ka jong ngi, kata ka mut ba ngi la lute ïa U Blei. Malakhi 3:10 ka ong, wallam ïa kaba shiphew baroh sha ka ïing jingkynshew, khnang ban long ka jingbam ha ka ïing jong nga, bad to tynjuh ïa nga te ha kane, ong U Trai ki paid, la ngan plie ne em ïa ki jingkhang jong ka bneng ha phi, bad theh noh buk ha phi ïa ka jingkyrkhu katba ym ngiam jaka shuh. Phi Phi la ïohi paralok ba ïeit jong nga, U Blei jong ka jingïeit u la ong hangne ba lada phi wallam ïa kawei na shiphew ka jong phi, U Blei un theh ïa ki jingkyrkhu ha phi katba ym ngiam jaka shuh. Bad hangne paralok ba ïeit jong nga ngi la ïohi ba U Blei u la ong ba lada ngim pynphai ïa kawei na shiphew ka jong ngi, te ka mut ngi la lute ïa U Blei. Hynrei U Blei u la ong ha ki 2 Korinth ka lynnong kaba 9 dkhot kaba 7, uwei pa uwei na phi katba u thmu ha la ka dohnud kumta un ai, ym na kaba sngewsih lane na kaba pynbor, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen keiñ. Hangne paralok ba ïeit jong nga ngi la ïohi ba U Blei u la ong ba um pynbor ïano ïano ban ai, lane um kwah ba ïano ïano ban ai da kaba sngewsih ne da kaba pynbor. U kwah ba phi phin ai ka jingainguh ne kawei na shiphew da kaba kmen keiñ. Namar ba U Blei u ïeit ïa u briew uba ai da kaba kmen keiñ. Te paralok to ngin ïa kynmaw ïa kane ka hukum kaba phra kaba ong men ym tuh. Bad ngin ïa kynmaw ïa ka man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Namar ba U Blei u la ong, lada phi ïeit ïa nga to sumar ïa ki hukum ki jong nga. Bad paralok ba ïeit jong nga to ngin ïa wan kham jan sha U Blei bad ngin pynphai ïa kaei kaba dei ka jong u bad ngin ym tuh ïa kiei kiei kiba ym dei ki jong ngi. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei bad ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka video bad ngin sa ïapule pat ïa ka hukum kaba khyndai.